pdiang sngewbha pi baro hakani ka sngi ka bakhut ka bakentang kani ka step lyngba ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh hakani ka por shwa bini yach khmat tungini dwai kukpa jingibha nei ngi ai ngu ime ba me ai ngi kani ka lat bagin la bani don kumni kum ki Jingiaseng Khynnah ai bakini ki khubor ki jing shakri baro kinlong ki jing Kyrkhu ki khun heb ki khun Khynnah lembat baro shim ka brom shaladi ngi pan kini hakerteng try nang pin im amen. Hakani kapor ngin yarwai lang ka jingruai ka bashispa sao po nagakot jingruai. Bat hadian kata ngan kot pulis dang ya Mr. Bante Marbanyang. Bible bangain kalong kaktin Blei kaya lap yu Jisu nong penim ka pertei ka Bible bangain ka Bible kalong kaktin Blei Shem ruha ka Bible ka jing ba Blei bayu kun ai ti yang iban pen ka Bible bangain ka Bible kalong kaktin Blei Bible bangain ngan kong utang yakan kan salong kasyarak ban yalam bet yangan ka Bible bangain ka Bible kalong kaktin Blei Ampulia ka jingruai sam kalinong ka palai pusau ka dekat ka bakharwe hadu ka pra ali pi ki khon tu sngap yanga ngan hikai hapi ya ka jing shaptiang utrai wei uta ubriu bakwa ya ka jing em bad upa ye banyo bon sngi bo on yo I ya ka babha tu sumar yala utli na ka basniu bad ya kirmyang shitur jongme na ka bakran syukor tu kan ria no na ka basniu bat tule ya ka babha warai ya ka jingsuk bat tubo ya ka ki khmat utrai ki don sha ubahok bat ki sko jong u balaple ya ka jing ang jong ki ka khmat utrai kala kalong persha ya kita ki ba le sniu ya ka ban odno ya ka jing pin ken mau ya ki na ka khndo ki bahok kila kaang bat utrai ula yosngo bat ula plai yaki na ki jing jenjar jongki baro utrai ula hajan kita ki balapai donut bat upen em yakat ki basnosi kamensim dengan pai Blei shading doi so sin trying one ni ka step tai sin kume la don kan ni ka porsi toyo tai sin rimeron kan ni ka step tai sin ha jing sakri jongi tai sin menang Kyrkhu ing man ai kamer ka pokhoi bekia to si trong kan me gitu ke pet ikini ke jing sakri jungi lyngba kan ka YouTube channel to si men kta eki sai si ga men sim bokho en lai modong iru eki sai si kumjo eki heb bare ru to si men hikai ru to si ben klong ki khna ki betap sngi to si bakin long ki pas start ha ka tin ke jong me to si hewi nong ino eki to si tuma eki pop jengki to si kumjuri jongi taisi ridong ri samami taisi alakasi singi melakia ka dangi ka ni nyang jingpang udan hak selabat thei taisi
menang penjam penkhoi iru ikitu ki papang rasien kumjo ikitu nong sumar men ai ya kabor ki jing sta rasien pakinla men sumar iki rasien riu nong i no mengi rasien kumjo menang penkhoi no par ni jing pang bran hanis la patai rasien ri do so ki jing doi jing rasien ipan bro ni ha ting doi jisuru amen. Blei shibun Mr. Bante tu Blei nang Kyrkhu ya phi hakani kapor ngin ya shimbentalang lyngba ki jingrai naga kenhun ka banyalam ka praise and worship bat hadian kata ngin sayo ya ka jingkren. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Hey yo, mercy. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet spring wind. Mercy is falling on over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like sweet, sweet rain. Mercy is falling on over me. Hey yo, mercy. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. So sing, hey yo, mercy. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. I reach up high and touch the ground. I stand my feet and I turn around, 'cause I've got to. Hey, hey, praise the Lord. I jumped and danced with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to. Hey, hey, praise the Lord. Come on, let's pray. Praise the Lord. Come on, let's praise. Praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise. Praise the Lord. I reach up high. I reach up high and touch the ground. I stand my feet and I turn around, 'cause I've got to. Hey, hey,
praise the Lord. I jumped and danced with all my might. I might look funny, but that's alright, 'cause I've got to. Hey, hey, praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Everybody, let's praise the Lord. Come on, let's praise, praise the Lord. Hakani ka step shwa bangan ai ka khubor na ka ktien ka jong Blei ngakwa pinya shong khop mo bat nang tade penle jingmut bha sngewbha ka ka ba ngadon ban ya thu happy. Okay to nang ta shwa bangni ya chakman ngakwa ban bataya phi shaphang uwei ujat tiar ubangi jupendan kambha man kasngi mo ngini akran shaphang ka jinglong jong ni wei ujat tiar ka bangi jupendan kambha kum ki briu but uei uta udei u battery mo udei u battery uei uni u battery ka ka kamram jong uni u battery dei ti habangi pai shaka jinglong jong u battery udei uta ujat tiar uba ai kabor yaki weipat kitiar ban trekam dei u ai kata ka power dei haba pi pendan ya u battery hakitiar ki jong pi kitiar ki jong pi kilong mo pilong ban pendan kam nuksa to example ki kita kitiar ngila ban ong ki kali ki bangi shong dei ngidon kam ya ukar battery klem ukar battery ka kali kamlong ban yat nang tade ki mobile phone mo ki mobile phone klem u battery ja ayu ka mobile mlong ban pendan kam kini ki baji ki bangi ngideng ki ba phiwa halayeng ki baji don kam ban tep ya kum kini ki battery nang ta ka baji ka salong kum ta ter dei don shipun ki tiar ki bangi pendan kam ya uni u battery to habangi kwa ban pendan kam ken uni u battery ngijiet u battery u bakum no. Number 1, u battery udei banlong uba baha. Kan mau bha mo uba baha. Number 2, u battery udei u banlong uba klan ban ai kata ka bor. Dei kata ka power. Dei kanang ba katu ka tiar kan yo ban trei bha. Number 3, u battery udei ban ne bun sngi. Mdei tang shita yo arta yo udei ban ne ki bun sngi mo. Ban ngitibru ba don ki battery dei don ki battery ki ba ngitang shula dap use bun sngi bun nai haban bread no mlong pendon kam shu don pat ki jat battery ki ba kum no pila ban charge recharge dei kita ki battery kum ka kum ka phone mo haba lalu battery pi charge lau tu 0% tak kio poish 100% dei dia habangi pai so ni jinglong jong u battery niyo kanu ulong ubadon kamha very important mo to katto labiang shaphang u battery okay hakani kapor ngan keli phi kawai ka jingkeli sngewbha kata ka jingkeli kalong manga mapi mangi baro hatungi don kam ne ya utau battery uban pen ya kani ka jing kejongi ngidon kam na yakum utau battery perkat ba kejubab kalong hot
Blei nga ong hoot. Kan mau manga mapi ngidei ki kun jong no. Ngidei ki kun ki jong u Blei. Dei. But na mar bang ngidei ki kun jong u Blei. Ngidon kam ya kabor. Ngidon kam bangin kani ka mensim ka jongi ka jingmut ka jing perkat ka jongi dei nado dang red hado dalahe ngidon kam bandon ban ai bor ban kersan bor yangi but dei manu ta dei u Blei uni u Blei ulong utau battery jong ka jing ka jongi uban ai ka bor yangi nado bangidang kha hado ngidala temen la shai la shisngiru dei u Blei uban ai kini ka bor okay to nang ta de kaktian ka jong u Blei kapan kan mau susu yangi syapang kata ka bor ka jong u Blei mo uta u Blei jongi ubalong kum uta u battery ka kwa pinya pet syakani ka dekot mo ka dekot hang ni nga kwa ba pinya puli lang ikani ka dekot ka shithi upol shikinong Filipi kelenong ka besau ka dekot ka bakat lai ka ongum no ngala banle yaki ki baro ha uta ubapen syat bor yanga to ken ya puli lang sa sisian bat ngala banle yaki ki baro ha uta ubapen syat bor yanga pite manu batho ikini ki kentien la tho da way na ki shakri ki jong u Blei balong ru undang bot jong u Jisu bat uta udei upol mo upol la tho ikini ki kentien uni upol la khot ya u da u Blei pantrei ya katakakam tie u Blei la khot ya upol bat upol la juba ya kataka jingkhot ka jong u Blei la ai ya u katakakam le si la ban ong kataka assignment ka project bo dei ban pendam mo kai try kataka assignment kataka project ka bo upol uyo na u Blei kata kalong u Blei la ong pol kilet cheki weipan ya tu syapang ka jingba ka jong u Jisu Kris syapang ka jing iet ka jong u nang ta de hikai ru ya ki wei ya kaktin ka jong u Blei kata ka de ka kam ka ba u Blei ula ai ya upol mo upol ule kum no tharai ula sedang ya kata ka kam ka kwa pin pai shkani ka dur mo pej bai kani ka dur hang ni upol uyeng dei uyeng ule kumno uya kren bat kibriu ule kumno uya thu syapang ka jing iet ka jong u Jisu syapang ka jing bah ka jong u Blei dei ula ya thu nang ta de u ong kumno de u Blei ong hikai ru yaki ya kaktin ka jong u Blei mo ule kumno pej kani ka dur hang ni ula let nakawai ke jaka syakawai ke jaka ula let bat uhikai pe hakani ka dur pinyo I ki sngap ha ki syashkor ya ka jing hikai ka jong upol haba uhikai ya kaktin ka jong u Blei mo ti u Blei u ongru let nakawai ke snong syakawai ke snong nakawai ke jaka syakawai ke jaka kilet le ya kani ka kam upol ula kongo ya kata ule kumno na marba ula yo ya kataka bor na u Blei mo ule kumno ula sedang banlet pe ya kani ka dur what happening jong ka lenti bo uya ru kanya ka wei ka snong ka wei pan ule kumno upol usange ukendua iki brio uya thu spang Jisu uhikai spang ka tien jong Blei pe kani ka dur hang ni pinyo I kat nu ki sha skor haba ukren haba uya thu dei syapang kata ka jing iet ka jong u Blei syapang kata ka ktien ka jong u Blei bat upol ula batai bat kida sngap ha bat kilalong kila sutenat mo ita ka jing batai ka jong upol to nang ta jayu uni upol kadang mi kisngi ki benai ula yat nakawai ka snong skawai nakawai ka yeng skawai bat ula pendep ya kene kakam mi pat saka mi rusaki jing mi kita ki jing kat ba udang yat nak kawai kesngi skawai pat mi kita ki jing mo ki kita ki jing la don ki bri ki ba bishni don ki bri ki ba isi ya upol na marjong kani ka kam ba ule ngakwa ba pin pet ya kani ka dur pet ba kani ka dur pi ayuang to
kalong kumno kadur jong ibrio hang tu. Kat bau pol udang keren. Pi, ani ki idom ba, ki bishni ki dap da ka jing bitar, ha? Kaketian ka jong ublele ka ya tu, dan ki bakwa peniap ru ya upol, sengap hi. Kita ki jing ki bau upol kundu. Day, kam day ka besuk kani ka kam. Kini ki brio ki ladap da ka jing bishni, ki ladap da ka jing dom ya upol, kat bau nang yeng. Ban keren, mo. Bat namar kata balabun kinong bishni, labun kinong kibawit day ya upol kilek kumno. Kila penshoy ya upol. Bat kat bagi nang penshoy ya upol kabasngosi kalong. Pa upol ula syak kemru. Bat andaw la syak kem la set ya hayeng bendi. Kay kata kayeng bendi. Kadai ka jil mo gabangi ong menta la syak set ruang ta hajil. Syak set kayeng bendi. Namar ba kibrio kila isi ya Day, kiklam le sniu. Jong upol Henry, namar ba kelajur kata kajing dom, jur kata kajing isi, lahap ban tep uyiki hakayeng bendi. Ha, tikini gidi kajing bat nang tades kawai kajing kaba upol ukundu kalong kani. Udon kajing pang hakan dikamet kajong Ngaong yepi mene ulit nya kawai kasnong, sya kawai kasnong. Uhap ban yat kamdi ka basuk. Wan kajing telot, wan kajing tat, wan kajing pang hakamet. Day kita kajing Nang tade upol, ukit ru ya kajing pang hakamet kajong Udon kajing pang. Pilih ki kon hep ki kena pisau tu ba ya kani. Longgum no da pipang. Mkwa le school, mkwa abam, mkwa le kai. Day kawit kani kajing pang. Day to. Nang tade uni upol udon kani kajing pang ka bate hakamet kajong uhap ban pendep ya kani ka kam Blei uhap ban pendep ya kani ka assignment ule kumno upai shino upai shu Blei balei upai shu Blei ba unduai balei uhap ban duai shu Blei ba un keren ni Blei un ya thu mo ongum no upol Blei ai bor yang bangan job ya kini kijing kat bangadang le ikan nika kam kababha ka jongme don giba bishni yang Blei don giba isi yang don giba dom yang kani ka jing pang ru ka wit te Blei ka met ka jonga dei ong upol ai bor se atra yang dei nang tade ule kumno udwai upai shu Blei bat ka besutanat kalong man kapor upol ukan mau ba ya Blei bat hak duo bakun jong ka sngi mo jong ka jing ka jong upol ken ja yu ulala ban pendep shibun kikam kibabha namar balei ba upol ula penlong yu Blei utau battery jong ka jing ka jong upol uyat kumni Blei udon kumni umdan gap umdan space kia long bet kumni kia don lang upol bat Blei kia yat lang Blei ukersani upol uai kata kabor nakawai kasngi siya kawai pat uai kata kabor uyat ringkat bat Blei bat day namar kata upol ula ong itu ki kentin ki ba manede ngila puli ong kumno ngala banle ki ai baro ha uta uba penshat bor yanga day upol ong kumno nga job ikini ki jing nga job ikini ki jing pang nga job ikini ki jing shitom mdei mga ndrei manu ba ai bor nga dei Blei dei balalong uta battery ujonga bakershan nga bat ngalong kumni kumbangalong ong upol mo nang tade ngakwa ban keli pi hatu kamlong ga jingi kai yang ya pi nadu kibarit hadu ingi kibalahe kan long kumju yang ya pi kamta mengide ki kun ujong Blei kadai yang ngi bangin kan mau yu Blei ban penlong yu Blei utau battery jong ka jing ka jong dei ini ayat bat Blei dei habang yat bat Blei ai ka boringi kamta mangi kum ki khna ma pi kum ki khna ngatip pidon ki jing ki kita ki jing kita ki jing ki long pihak ban job ya ka jing bishni pihak ban job ya ka jing dom pihak ban job ya ka jing pang pihak ban job wat gitu ki betelot ka jing puliru dei kini ki jing jong pi ki khna
mo ka ba pi shem mdei tang mangi ba he bakendu ki jing pin le kum no le kum upol mo penlong yu Blei ta u battery jong ka jing ka jong pi duai shu Blei ong able ay nga ka bor bangan yeng ngan job ya kani ka jing bishni ngan job ya kani ka jing ngan job ya kani ka jing dom nang tade don skiba kumno ki bamla ban krek kot ba dei ki tlot dei ki don kam ka bor ki le kumno duai ong able ai bor nga ngan le bai ki jing puli ki exams ki jonga ngadon kam ka bor ngadon kam ya ka bor ba men penchai bor nga ba men long uta u battery jonga jing ka jonga mo nang tade ka kwa ba pin pe ya kani ka dur ha kani ka dur la don shibun ki ki jingja mo bat kini ki jingja ki jar ha ka jing ka jong pi man la ka sngi ki khna ha kani ka dur pin yo shibun ba ki jingja don na pedeng ki jingja long kum no ka wan ka jing dom ha ki ba dom bi ye imei ipa don ki ba sha sneng don ki ba sha mai don ki ba tam sneng palat ha ki ba yam ki ba sngosi pin yo ha kani ka dur don ki ba kemen don ru ki ba pat ya ka bible ya ka ktin ka jong u Blei kini ki jingja ba pi pe ya kani ka dur kan mau ba ki de ki tu ki jing ru ki ba pi kendu dei kum ki khna pi kendu pi ha ban job ya kani ka jing ya kani ka jing dom ka jong pi ha ban job ya kani ka jing bishni ka jing tam sneng ka jong pi kum no pin job pan ka bor nu Blei mo wat ai a Blei bangan kelon wat ai a Blei bangan yo banlong te ki khna da ka nrenga kwa banlong ki ki khna ki ba tips ngi mo bat nang ta de ka don ru kani ka wei ka dekot dei ka don kani ka wei ka dekot ka ba nga kwa ban ong happy dei bat ka ta dekot ka long na ka kitab jong Isaya ka ba sau pho dekot ka ba ar khandai ka ong kum no u ai ka bor hai ki ba ngol wat bat hai ki bam don bor upen roy ka bor u ai ka bor ki ba ngol wat bat ha u bam don bor upen roy ka bor kata kata ka jingkular ka jong u Blei promise mo ka promise ka jong u Blei ba u ai ka bor ki tu ki bamla ban yeng badap da ka jing telot ki badap da ka jing duna dei ti ule kum nu dei ki tu ki bam don ka bor ule kum nu upen kop ka bor u ai kata ka bor lada pipan na u Blei kata ka bor mo kani ka de ka promise ka jong u Blei nang ta de nga kwa ban pinpe ya kani ka dur ka bakat du mo kani ka dur ka bakat du hang tu pin yo ka tho you it's not always easy pin yo hang tu kani ka dur udon u khna u yele ban kiu shalor dei u kiu shalor ule amnu ha ban pen mi ka bor u ha ban don ka jing kersan ban poi shati shalor jong te umau pe ye kani ka dur ka don ka jing hikai yang ngiru ngim rit sa te ngim klung sa ngin he in ha ban san ngin don kam ya ka bor ka jong u Blei mo ban kiu kam sheneng bangin nang kam bha ngin nang la ban job ya ki jing yele okay ban nang tade shwa bangan penkut nga shukwa ban ong kum ni to ai bakini ki khubor mo ai bakini ki khubor ki ba ngila yo hakani ka benta kan omlong tangi ngi ki khun hep ki khna hendre kani ka khubor to ai kan long ru ka khubor na ka benta ki tu ki kme ki kpa ki men ki para ki jongi ki bami na yeng man kasngi ban let shaki jakatrai ha pedeng jong kani ka thma u COVID-19 dei ki don kam ye ka bor ai bikini ki khot baro ar kin long ka bor na ka benta ka jong pi bat pin la ban ong ngala ban le iki baro ha uta u ba penchai bor yang u ai ka bor di kita ki bas ngol wat ban ha bam don bor u pen roy ka bor u Blei nam ta ka buram ka jong amen chua bangin poi shaga bakut jong kani ka jing shakri
ngin ya shim bentalang kani ka jingrai ka chorus na ka kot jingrai ka bakat pra bat hadin kata ngin yo ya ka Kyrkhu penwai. Yan batu Jisu, yan malakas ngit, yatang batu hi. Yan batu Jisu, yan lang tang batu Jisu. Yad hajing syai kaski, yad hajing dum kamit, yad malakas ngit, yatang batu hi. Yad hajing syai kaski, yad hajing dum kamit, yad lang tang batu Jisu. Yad batu Jisu, yad malakas ngit, yad tang batu hi. Yad batu Jisu, yad lang tang batu Jisu. Yad hajing syai kaski, yad hajing dum kamit, yad malakas ngit, yad tang batu hi. Yad hajing syai kaski, yad hajing dum kamit, yad lang tang batu Jisu. Tungin ya duai. Kukpa jingibha neng hakabawai jong kani ka jing syakri ai baki eki baro kinlong gibap pdiang hun hakamat ka khet ka jing sin ka jong me batu ai baka jing ba Blei kupa ka jing ai Blei kun ka jing selok ka jing pensait bor men sim khoj kinelai kin shong sa ringkat lem bat baro ki riu ngai satlak kani ka perthai na do menta shudu ki bam jukut hiru. Amen.